ngai ka le di baro ka teng ka jong Jesus Christ but nang ni shikmat ani ngan kren ke bade but ka series hag bade ba ka ni ka jingkli ka ka Christianity lane ka jinge Kristan ngasdang haga ni ka por ya kamat ka beningkong ya kamat ka beningkong ka ka Christianity lane ka ta ka jinge Kristan ka juba suawangan poy ka point ka beningkong ka jinge Kristan ka di tang maka ka lenti tang maka the only way ka lenti ban tip you blay kumbaut mo baban im na kabenta jongo di tamaga kata ka lenti to know God as He intends ban tip you blay kumbaut mo baban im na kabenta jongo ini page ini video belengkot ka point ka beningkong tang uway ublay udan dan tang uway ublay ka beningkong dan tang uway ublay but page ikini gimat baro susu ikata ka jingmot ka jong habang dan tang uway ublay kabai habang ipuli na ka ketiga jong ublay na ka beningkong korin kalang wa fra ka dekot ka besau ka dekot ka banri ini puli hang ni nang bangin sungtu mo nadu ki por men syahadu mentah bun kita kiblay kibala kerteng yaki ndai baro kini kilong kiba thala baro kilong kiba lamler kimdei kiba shisha kabeneng kong korin kalong bafra kadakot kabasau hadu kadakot kabanriu kong komne syapang kababam namar kata kita kiru balaknya haki blay thau ngitip ba ublay thau long i eru haka pertai bat ba don ublay hindai tang away ki blay thau kam nei ki bon ba noi bor man shwa halo ki nigis ni bon ki blay thau ki blay ki bala kerteng ni ki har fum ja ki kerteng ka jungki hindai baro kini kilong ki bathala don tang away ublay ba im namal la ki don ti ya ki bala khot ki blay la beneng ngani akndau kumba shisha don ki blay shibon ba ki tra shibon Hendrei ni don tang uwe ublay kupa na ba ulong kiye baro bat mangiha u bat uwe try uba Jesus Christ da ubalong kiye baro bat mangi dau habang pulih ni sutu ado ki por men jalo ki por men ta don shibon ki blay khao ki belak kalong hasahit beneng bagi beli kerja kerteng lang kalong perthei beli kerja kerteng ni melaban nhiều kerteng ki poklor poklor kerteng ki blik thau ka benong ki phila kalong ka jalaya jungi long shabada ka jalaya jungi baro kini ki long ki blay thau bat ki blay ki bathala so don tang way blay ubalong pa na baulong ki baro bat mangi ubat way try ubau Jesus Christ da ubulong ki baro mat mangi da utang uway ublay tang uway ublay ka Bible ka ka Ephesus kalnong ka ba ka Ephesus kalnong ka ba sao ka dekot ka ba henriu ka komne uway ublay ba ukpa ya baro bat ubahalor baro bat lingba ya baro bat ha baro uway ublay pada bangi puli ka Bible berok away ya ka jutang ka berim bar ka jutang ka betam wa ka jutang ka berim do ka don tang away ublay naka Deuteronomy long ban real ka saw ne bangi puli lo di ka Bible berok away une away ublay open pau ye la de ha ka Trinity ublay ko pa ublay kon ublay men semba ko 3% one God ublay pa ublay kon ublay men semba ko kilong uway ublay mday light lagi blay uway ublay ubashisha kataga deh bangi puli kaktiin ka jong ublay ublay bolong uway upen pau yeladi ha ka Trinity ngi so thoi kata bangi puli lot ya ka Bible berok kawai namara ka jutang ka barim kalong ka partial revelation anangi puli ka jutang ka bathamma ngi yo ka complete revelation ha ke bede but uni we ublay u exist ha ka Trinity ublay pa ublay khod ublay men sem ko kilong uway ublay bau ni uway ublay u exist ha ki lai 30% ublay pa ublay khod ublay men sem ko ulong unong pelong Genesis iwe ngi i hang tu
Day mo creator lani unong tao. Nang ta ni puli ka kitab jing pen pau ka kandahin riu. But karong katway lai pen riu ni ihang turo. Ulong tang ma ubadon bor. But ubasensyar. Ki ay barok ki wan na uni ublay. Kilong namar ba ubat dia ki da kabor ka jangu. Lani upelong ye ki da kabor ka jangu. But lathaw ye ki ban ai ye kani ka borom syau. Pilapan puli. Ia kani ka obal dengan cukup puli. Na fi da kitab jepet pau. Kal nong ka ba khat kandai ka dekat ka ba and real. But nilayos nyaw kum ka jing sawa upat ba belin. But kum ka jing sawa shibon ki But kum ka jing sawa ki perthat bajam. Kidaong hallelujah na bau try bau blay jongi. Ubadan bor baro ula sensyar. Ubadan bor baro uba sensyar. Ki baro ki wan na kilong namar balat haw ki daga bor ka jongu. But ro tao ban ai ya ka borom syaubo new jublay ka Bible ka ong na ka Genesis ka prat posan ba ka Rom ar ka Rio uday unong bishar ya ka jing im ka jongi uday unong bishar ya ka jing im ka jing ya baro ki secret jong ka jing im jong Rio ublay jong ka Bible un sa bishar ya nga bad iapi Tagaday kamat kabanagong dontang uway ublay bagitu ki bangalapan ifir khot Bible puli biang yeki pinsan hagaktin ka jong ublay lat nang sayo ko kapor nga sa krena ka badi ka Trinity nget kanyarap na ka benta jong pi so kata ka point ka banagong sa point ka ba point ka bala ka point basaw haki way pat ki video kanang bangin ang kamso to ka kani ka Christianity ani ka jinget Kristan ublay on kerku yapi ka buram-burok kalong siya ublay ko pa ublay kon ublay man simba ko ulong lai ha uway ublay amen.